ki program ki ban yelai kai la sai ke singi men step ngan pri phi hang ne ha ka por khat ar baji steng la sai men step ka Norway kan ya kun Persia ya ka Fran kini ki arteli ki tim ki long ki baklan bat ke jelai kai la sai ke singi men step ha ka por khat ar baji steng kan salong ke ba internet namar ba ki don ki player ki ba kampau bat ha ka ju hi ka por khat ar baji steng la sai men step ka Senegal kan ikun Persia ya ka Iraq hakapor khat ar bje steng hi la sai men step nangta hakapor san bje steng la sai men step ka Cabo Verde kan ikun Persia ya ka Saudi Arabia hakapor san bje steng la sai men step nangta hakju hi kapor san bje steng la sai men step ka Uruguay kan ikun Persia ya ka Spain kini ru kilong ki ri ki baklan bat hakapor prab je steng la sai men step ka New Zealand kan ikun Persia ya ka Belgium hakapor prab je steng la same step nangta hakapor prab je steng hi la same step ka Egypt kan ikun Persia ya ka Iran hakapor prab je steng la same step tang kini ki jen lekai mo ki tim ki ban lekai la sai tang ru tuli ki tim te kin ki ban lekai la same step han rai men sngi kam don mo la ne men met mo tang men step hi kan don ka jen lekai te men met la ne men sngi kam don la sai ka sngi ru te kan don tang men step te pin sai page mo tang kan ne ku besbun ngin sai sempat hai ki wei pada ki video